jongi Ngirong teng chome Kaburam hau pa bat hau kun bat hau min sim bokui Kumalong hawa meningkong kum ju menta berbor junom la junom amen alleluia Kanambar kabalay nakakotling kadap bat nyos pa prapuway nakalenti beneng Kanambar kabalay nakakotling kadap bat nyos pa prapuway nakalenti beneng Kanambar kabasaw nakakotling kadap bat arpun rew nakalenti beneng Kanambar kabasaw nakakotling kadap bat arpun rew nakalenti beneng You know
Siang Bro. Kapres fraternity kalaban siyong siya katay kamon na kaliyang jonga. Siya katay kaliyang nakamon jonga. Ay basan nakakoling kedam bat news pa sao pupra nakalenti beneng. Kanambar kebasan nakakoling kedam bat news pa sao pupra nakalenti beneng. Bangan ay kan kelalong ngapo ajang u po liu ke ban kersoy siya ka jing bom jukun. antipon. Mga ay katalawang mapo ajang poliyo konsoy siya kajingim wamsukun. Kanambar ka bahan riyo, nakakaling kadap bahan riyo spa sa pusaw nakalinti beneng. Kanambar henriyo, nakakaling kadap bahan riyo spa sa pusaw nakalinti beneng. Try
Faktian ublay. Kajing pen kawan ublay jengi ubasyong halor keket. But now kun lang brod. Kajing yaro kaburam seem. Kajing stan kajing aingu. Kaburam kabor. But kajing klan ha ublay jengi junom. Amen. Smubahaya yang baro. Kasembut Lincoln. Melong ukres ukon ublay ba toy sne yangi. Melong ukres ukon ublay ba toy sne yangi. Meu ba syong hakamon jong upa. Melong ukres ukon ublay ba toy sne yangi. Kaburam ha upa bad ha ukon bad ha minsem ba kuj. Melong ukres ukon ublay ba toy sne yangi. Seng bahasyong baro ipa jong blay. Gohmen para ba iye how try Jesus Christ. Nyangu yo blay. Baha kanigas ngi babaro ngirala banyawan na jan ban na jengay. Ban sakhi bat dua kerpang nanta kiniki arngut kidikon. Kata yaw dikon Herbert Gio Marbanyang, bat yaw dikon Shan Borlang Wartede. Kiban sa siya penkentang lang do sa oblay, ha kanikasngi. Kandiat siya pang jing jong dikon Herbert Gio Marbanyang. Yaw dikon Herbert Gio Marbanyang OCD, lakha hakalay tarik September, sijar kanday spa prapopra. Uday yukun jong kong Edwina Marbanyang, bariba albinos dekar na kasnong jakong, kabaday na kaning parish ng klaw. Uday yukun basan na kikatway ngot kishipara, kanday ngot, kiday kishinrang, bar arngot kikantay. Menta kisa satang shipawngot, nawa way na kimen jongki, men shinrang ulaklat no. Ulas dang ya ke kelas A hadu kelas 4 St. John LP School Jakong. Nang tapat ula pendep ya kelas 5 hadu kelas 10 na St. Thomas Higher Secondary School Mairang. Ya ke kelas 11 but 12 na Mairang Presbyterian Higher Secondary School. House nem R Hajar Nyaw. Ulek ban presyang ban long reuniam bat ki Salvatorian kumba shis nem ha Bangalore. House nam arjar khnaipan la rungno hag jingislok jonki reunium Carmelite Order of Decals Carmelite OCD kum aspirant ha Kolkata ha Bodwan ban bat la pendep yak postulancy bat ka novitiate na Kerala house nam arjar shipho arjar khatway. Ulai shemi ke jing smai ke Benangkong haga pratari ku December ar hajar khatway. Hadian ke novitiate ulai ban pule ka philosophy bat ka BA Havidya Niketan Philosophy College Faridabad Delhi Province. Hausem arjar khatsan ulai ya ka practical training lenika Regency Hamizoram Kaulailung. House nem arjar khan reu lapai banlek politology Sharom ha Teresianum Nium College Theologico Internationale. Ulai shem ya ka jingsmai bakadu ha ka khat sauterik December ar hajar khat pra da u Father Saverio Canistra OCD belong u Superior General Jong ka jingselok Carmelite. Lapan kentang dikon ye u ka ar pulai trik March. How ne usnem ar jar khat khandai. Hapo Basilica jong u Pancratius bakhoy hanong ba Rome. Da u Cardinal George Carlos Petron Wong, General Secretary of the Congregation for the Clergy. Kendiat chapang ka jing jong idikon shan bolang war today. Yau dikon shan bolang war today. Of lakha
ha ka khanriu tarik u April shijar khandai spa phrakundai udayu khun jongkong Alfreda wartede ba Carmel Jerwa na ka shnong rangmau badmenta padeki hap hapo Jakrem mau kerwat parish udayu khun ba an ke nyangut ki shipara san ngut ki shinrang bad arngut ki kenthei ulasang ke jingle school jong u ningkong nadu class A hadu class 2 harangmau RCLP school bahikai hi de imei jong i nang tapad lo pende be class 4 na po St. Michael's Primary School Jakrem B lo pende be class 5 hadu class 10 na po Nativity Higher Secondary School Maukerwad Day house nem arajar nriu ba maurin kad men try jong u kila railang banlong banrung no ha ka jingslok reunion jong ka Order of Friars Minor ha St. Louis Friary Manor Chittor District Andhra Pradesh house nem arajar new pra lo pendebe class 12 na St. Aloysius Seminary Bongingaon Assam house nem arjar khandai pan lo pendabi kaposilensi na RCC Sadan Nagpur Maharashtra house nem arjar shipho lo pendabi ka novitiate bat lo shemik jing smai banangkong ha ka life way terek jong banai me ar hajar khatway ha St. Louis Friary Andhra Pradesh house nem arjar khatway du khatlai la puli ka philosophy rungkat ka bachelor degree has St. Anthony's Friary Bangalore, Karnataka. House nem arjar khat sau la pendabi ka practical training regency na St. Mary's of the Angels Parish, Nongjri, Meghalaya. House nem arjar khat san hadu khat nyau la puli ka theology ha dharmaram vidyak kshetram bat yaka MA na po Christ University. Bangalore, Karnataka. Ulai shem ya jingrai kut banlong reunion shijing em haga nyau tarik jong banai me ar hajar khat nyau. House nem ar hajar khat prapan la pendep sai ka diploma in course of proficiency in English ha ka English and Foreign Languages University Hyderabad and school ministry has St. Francis School Hyderabad. House nem arjar khat khandai ulhikai English ki aspirants ha St. Clair Friary Bongaon Assam la pen kentang dikon yeu ha ka lai tarik u July mentau sem arjar khat khandai nang tapan but se ka pastoral and diaconate ministry hapo Bangalore Karnataka bat light Kanseu parish Meghalaya menta kumni ka kwaya kan sayalam yangi ya ka jing ruai ha ka baki pa jong blay kat ka biadon sejan sejangai tu ki bompat poi sang ban wan kloi bat ha kanai klep man uling do sar ba ye jongi Bishop Victor Lengdo ringkat bat kilengdo kin sayad sha ka duwan sngab haban shim ya ka jing ruai sedang ha kanai klep mat Kanambar ke bakandai nakakot lingkedap batlai spa asal pulai nakalenti beneng. Kanambar ke bakandai nakakot lingkedap batlai spa asal pulai nakalenti beneng. Oh
par gi pa jong blei ban yen baro anek leman ban priang burom ya kilang do ban kilang do san bawat sya keduan kedupan anek leman arangkat kilang do so blei so sala ban sai sya ban kentang lang do ha kenikasngi men barabi hatrai Jesus Christ ye lum lang hang ni men da gasngi ban sakhi ye ka jing ye jong blei balwa ai hangi ye ka niam karukom ban yai pen menta ye ka knya ka kriam langba ka jing sha pen kentang lang do so blei ya kini himen ki para jongi ngidwai ho blei ba kinang mi shibun ki rang da jet bat ki thei soti shakri blei sha ka jinglong leng do so blei bat sha ka jinglong riuniam menta kumni uleng do san u bishop Victor leng do jong ka jelaniam ba jawai un sasdang ya kaniam kurukom bat haba en sempen kentang leng do so blei ya kini kibala jet jong blei kata yau dikon Herbert Jomar banyang bat yau dikon Shan Borlang wartede kan mau ba mangingi wan hang ni da kawai ka jingtmu kata ban yadwai na kabanta kini ki dikon ki ban sa shapen kentang lang do so blei menta bau blei try kan ran un the say human siem halor jonki kumta nga khot ya wer ya phi pa jong blei ban e shim menta da kamen siem ai ngu bat da kamen siem shirhem bat kamen siem kabariu blei hashwaba ngin stang ye kani kamas be kho ye kani klepman nga khot nga wer ya e father parish priest be ye jungi jong kani ka parish ba in wan chenishikman ban priang burom yangi iwei pi wei menta kumni ngin shong shwa khndian Kuahman ko para mentekasni na dab da jing kemen ka bakraw ban ainu ya uble rengka bat ki dikan jungi
वो हर्बर्ट जो बादू शनबर लांग nakabinta ka jingko janguble yaki kanek de kasin baning kong hakaba nila yo ban ki yaka jingpen kentang lingdo haka parish jungi kumba nalayeng hangne ban pidyang burom yapi haka baning kong na kenmau eid yau archbishop jungi most reverend Dominic Jala Bamkwai hadwaru ble ubala ai lad bandon kanika jingkentang lingdo soble hangne mentakasni kanek de ka jingmu jungi ban penlong kanek sacrament hangne hakne ka parish jungi na tips cam menta ula don badu ble namarba hakne kisni kadbana pan lingba ka jinges sai chungu baru kila urlong badna tip mentakasniru udon rengkat padni na pedang snoba brom yau most reverend Victor Lingdo u bishop jongka jilaniam jawai ula long unong shirai jungi haki por ki baladep bad ula don badni hamman la ki por khamta mentakasni ula pellat por karpang ban pen kentang lingdo yakiniki dikon jungi kuble shibun bishop bayid na pidyang buromru yau father Anselm nonglang obade diocesan administrator jongka diocese jungi bad baruki father ki sister bad brother ki balawan na ki parish bad ing reuniam na jan bad jungai ka jingwan jongpi kai mesim yangi बात करपांग एकी दिखन चुंगी ओब्ले उनकर को यपे ना पिडियांग बुरोम एकी प्रोविंशियल बा रीजनल जोंका सेंग ओसीडी बद ओएफएम ये सुपीरियर जनरल की प्रोविंशियल जोंकी सेंग बफेर कुबले शिबुन एपी बारो ना पिडियांग बुरोम रो या बारो की नंगिक मा चुंगी की बला यराप एंगी दका जिंगस्पुन मेंसिम बात कुमजुरु pila pelait por bandorengka badni to ble unkar khu eki jingtre shitom chongphi na pidyam burom epi baro ki balau ban ban shibmenta hakane ka sni bakra pila wanra eka jingkar ko jongo ble hakane ka parish chungi namar jongpi hi ni yo mensim ban shakri ya ble hakane ka por ni duai karpang nakabinta kiniki dikon chungi वो हर्बर्ट बशनबर लांग बदकिन लाबन आयत लुट med memensim ban shakriya uble badia baro kibriu sasisyen na priang burom ipi baro to ubleon karku yapi sngo bahaban yang baro menta lung do san un sedang ya knya ka kriam bakuoi sabah ke kuaya ban ruai biang tu ke ju jing ruai shi de kon de kon ai
Haka kerteng ukpa baru kon baru men simba kun. Kajing ai trong trai chung yêu Jesu Christ. Kajing ai chung ublay ukpa. Bat kajing sulok chung men simba kun. Kin don ringkat bat pi baro. Ringkat bat kiru. Pakistan be how try Jesus Christ. Ngaru apriang subhai pi baro. Syakani kajing lenyam. Ngakublay fada ansem. Udaisan Amnisata Jong Jawa Jong Nostine Diocese Fada Provincial Ki Fadad Barra Ki Sister Ki Brother Pi Ki Parungay Kamta Me Kini Ki Angut Ki Dikon Be Chungi Yakaban Sepen Kentang Lengdo Niam Mentagasngi Doina Pai Shu Play Kani Kapor Ban Ke Jigar Kugar Do Halod Jongki Gohen Men Kopara Doin Kubor Bangilong Ki Nong Pop Kenang balong ke balakre, baleniam ni kejimaya bakun. Ngapla, hau play badon bor baro, badapi ko henmen ko para, bangalale pop shibun da kejing perkat, lagi ketien, lagi kam, badakajing le kelet, da kejing le palat chunga, da kejing le palat chunga, da kejing le palat bakrau chunga. Namar kata karpat kamaria bakut, kabayai sa katay soti, yak angel bakirukut, badya pi kon men ko para, bandway na kabanta chonga, how travel chongi, ublay badon bor baron isnay yangi, andalamap no ikipop chongi, unyalam yangi baro, siya kachingim bom chukot. Kanambar Bashipo, nakakotling kedap batlay spa sa pusan nakalinti beneng.
Tungin ya duai. Ko play meu balamon sngau pha ban terwahangi ya ganong mana ba pernah jok ayi ka sem ba khoi to ai ba ka jing e bun jong me ba ka ba bot ya ka ki hok ki sat jong ka long ying long sem ba de ki nong te song jong ka jing e ngin la ban kemen ha ka bai nong bom ju kot jong ka yi ka sem jong me Try Yesus kan rat kerkui kini yang ngot kidikan, bakin sa syapat gentang mentagasni, bad yang i baro, dau try jong iu Yesus Kristus kuan jong me, o bayem basen syarkat ban me ban o men sim bakun, we ublay junom la junom. Menta kumni nga khot i nong pule ya ka jing pule ka banangkong ban wan syakmat. Kajing pule na ka kitab usirang. Utray ula buromi okupa halor jong kikun. Bar ulapan skam ya ka hog jong kakmi halor kikun sinrang jong ka. Kad uba buromi ala okupa un penbiang na mar kipop. Bar upelat ya la de na ki. Habau duwai la syash koriu. Bad utau ba ai burom yala kakmi, ulong uba kensyo spa. Kat uba burom yala kupa, unsa yo jikmen na laki jong ki kun. Bad habau duai unsa shash kor ya u. Kat uba ai burom yala kupa, unsa yo ka jingim kabajalan. Bad kat uba kongu, ya utrai un pentingan yala kakmi. Kukun tu ya rab yala kupa, haka jinglong temen jong u. But what was ngosi ya u kat ba udang im. Wala uduna ka jinsyam pang tu ya sya ya u. Wat nyob iben ya u. Habaro kisngi jingim jung u. Naba ka jinglas bun ya u kupa on klet. But unsa nyaw ya ka kum ka jing penbiang namar ki pop jong pi. Kum ka ying balatay hakahok na kabenta jong pi. Kaktian ublay. Ngis nga ngo yaw blay. Kenembar kebakat-an na kakoling kedom, bat praspa sa pulai na kalenti beneng. Kenembar kebakat-an na kakoling kedom, bat praspa sa pulai na kalenti beneng.
Mentang akot yai nong pule ke jing pule ke baar banwan ban pensngap hapdeng jungi iwei piwei. Kajing pule na kasiti u Paulus bakut Syakir Kristan hakolose. Ko para kum ki belajar jang ublai ki bakut ki baik topong da kajing salam kajing subun kajing ngauret kajing jamnut kajing yaisha da kabayaisha markeliang batlada uno udon kajing ujor persya yano toyamap markeliang kumbau trai ulama piapi piru pidai banmap bathalor kine baro topong da kajing it kebatek song ya baro ha kajing adai jingmut bajanai to ai ba kajing suk ukres kan sensyar ha kidok nut jong pi sya kebala khot ya pi da shisha ha kawai pat kamet to long kibas ngeungu to ai ba kaktien ukres kan syong naik kerhai ha pi kat ba pia hikai badia kentu parama pi habaro kajing start bat kat ba pia ruai kisam bat kajing ruai rublai bat kajing ruai basyak mensem rengkat bat kajing sengu ya ublai ha kidok nut jong pi baro kat ke ba pile ha kaktien nekakam to le ya kata baro ha ka kerteng utrai jisu da ka ba aingu ya ublai ukpa lingba jong u pi ki kentai to pendam buromi alade halaki tengah kumba kadai hok hautrai pi ki senrang to ye ye laki tengah batwat long ki batok met yaki pi ki kun to ko ngu ye laki kmi ki pa ha ki ai baro namar kane kalong bapen subha yautrai pi ki pa wat lia than ye laki kun yo kiret mensem kaktien jang utrai Ngi sngaungu yau blai. Ini yang lang baro ko pa jong blai banikan hoy bani risada ke jingmen. Piding buram ya ke gospel kaktien jong blai. Hakabau kunrat hilde un sekren hapdeng jungi iwei piwei na gospel katkum Matthews ha kanikasngi. Kaktino Chris kan syong neker hai happy. Who try and don't rain card but
Kajing pule naga gospel bukut kat kumu Matthews. Enda kiriu start kila no hakmi wangel try ula pau hau Joseph ha kajing pos new bad ula ong. Ki George shim yau kun lung bad kakmi jong u bad to pet shari Egypt bad to sa hangta hadu bangan da ong yapi. Naba u Herod un sawat yau kun lung ban penyap yu. Kumta ula Ki George ula shem yau kun lung bat kakmi chong u bat shimet kila pet sha Egypt bat ula sa hangta hadu kajing yap u Herod kani kala long ban pendep ya kaba utrai ula kren dau nong ya tu lupa na Egypt ngala khod yau kun jonga endau Herod ula yap hakmi wangel utrai ula pau hau Joseph ha gajing pos new ha Egypt bat ula ong. Ki George to shem yau kun lung bat kakmi jong u bat to let shari Israel. Namar kito ki balawat ya gajing im jong kun lung ki layap. Kumta ula Ki George bat ula shem yau kun lung bat kakmi jong u bat ula let shari Israel. Henry haba ula yos ngeu ba u Archelaus ula longus im ha Judea haga jakau kpa chungu u Herod ula tieng ban let shata bat haba lama ham ya u haga jingpos new ula let no sha jala Galilea bat ula let ban shong haga shnong kabala khot Nazareth ba en yo pen urlong ya kaba ula ong da kinong ya tu lupa en khot ya u unong Nazareth Ka gospel utrai Kajing ya ro ya me ko Chris ko pa ye jong blay mentang la poi kariti niam kentang lengdo soblay bar ha kani klip mad en sakhot ya kini ki dikon da kerteng jongki ya kitu ki ban sai sha pen kentang bat maki hi dalade kin sejubab laki long ni em ki bakloi dala kamon klem da don mano ban penbo deki ban wan shakmat ban sha pen kelentang lengdo soblay kumbalale kisenran jong Jisu kila ino ya ki baro ban bud yau Jisu Lưng dosat badan burung kakmi bakwe jongi kabalang kakerpa dia pi ban pen kentang yakine ki uhenmen para jongi ban simti ya ka deiti jong ka jinglong lengdo shoblei just wait first ha kani klip man en sakhot nang kong ya kani ki arngut da ka kerteng to kito baro kiba ubadei bansha pen kentang lengdo soblei kinwan sakamat Dikon Sanborlong Watde Dikon Herbert Jo Marbening kini kin sejubab ngadon hang ne bat ngakloi Ngadon hangne bat ngakloi. Ngadon hangne bat ngakloi.
leng dosat badon burom kakmi bakwe jongi kabalang kakirpat yapi ban pen kentang ya kine kiwu henmen para jongi ban simti ya ka deiti jong ka jonglong leng do soblei Pitip baha, bakine ki long ki babit dor. ngayeng sakiba enda lakeli bat tokit naki bait ba kristan bad naka jingkubur jong kito giba ladon kiti khaba pene pensan bad penang penstadia ki lashem baki long kiba bitor Da kabasanya, haka jirap jung blay try kendran, unong penem jungi u Jesu Christ. Da kabor bay tiar bang layo na ublay, ngajit yakini, kinmen ki para jungi, banlong kilengdo so blay. Lashay kadar ko pa jong blay, bana kisaki satar bakine kilong gibabit dor, ban shim yakne kardan ban syakri blay. Kumta la jit yaki ban syapen kentang lang do so blay. Da ka jing kemen bakraw, tong niya jubap lang baro, si hajar ngu yame ko blay try kenran. si hajar ngu ya mi blai try kenrad Ha ka ni kapor, ngin saya syong, bat ngin sya skor kitin sneng kitin kraw, naw lang do san, ban sa sneng sa kraw yangi, bat kam tam ya kinikidikon arngut, kiban sa sya pen kentang lang do so blay. Ngai ku blay, yu blay kendrat, baladon bat ngim mentakasi, bulai kasi kabasai. Ai ku blay ufadaan sem nong lang, diocesan administrator jaga non-stein diocese. Ki fada provincial, jong kini ki atli ki seng reuniam. Ki fada baro, ki brother, ki sister, ki minister, MLA, MDC, ki jatniam prepare, ki pastor, teman basan. Ya pi baro kilong pa ba ye, kilong kimi, ki kon samla, bat kenarit, kam tam kini kena peniang komunion banding kong. Gajing kublay bekerpang ya kini ki angot ki dikon ba ye chongi. Rekat bat imei pa ki bayang asam joki baro, ya ikan mau ya pi berbor. Hagani kayom Christmas, ngai kublay Christmas besok bat kemen ya pi baro ki pa chung blay, najan ban najungai. Apat kan mau yang iba ublay nakala long brio Emmanuel ublay lambat ngi hakilai rukom lengba ka ktin jungu lengba ka Eucharist bakhuat lengba ka jing e pramangi kabalang ka ni ka si rakhe ya ka si buram jong ka yeng ka sem bakhuat hapo Nazaret kumjuru ngi don hani basaki ka jing pen kantang lengdo yakine ki angot ki dikon be jungi ki badai ki khon ki kti gadok ka senam jong khon nyau trap nyau skum banket banba ya ka khia ka shan ka wet ka wa jong yi ki khon ban riu lengba ka kinya ka kriam ka ngu ka dam blai ka ba ki ne ki angot kin hap ban trai shitam lenter jingim jong ki banim ya ka niam banim ya ka jai ban riu no ka niam klam ki lengdo kan pen ban pendap ya kanya ka kriam kalong ka mathali nado ki porbarim ladon ka jingjiet jing pen kentang ya ki lingdo na peneng ki brio bara baki long ki ksiang ki no yasaj ki nong penbet penbiang ya ka jia demen sim jongi ki brio bat ublay kom ki brio yim la lai na ka jing bakala bat ngim la ru ban sakut hakapop kasang ngidon kam ban yo jing pen khot jing lai loi na ki pop jong ka pop ka sang jong ni ka bate pat khom ha ka pop ka sang ha ka jing dum ka jing lengo baro ki jai niam ha ka ni ka slap per thai ki don killing do menterwa ya knya ka kriam ya ka niam ka khom hau blai ha ka balang ka thalek jong ni don killing do ki bala jet kerpang jet janai bat bala shikai nag bon bon snem banket ya kani ka kam kentang jong ublay
wala kataru kini ki belajet kerpang kim dei ki angel ki dei ki briu kum mangi tek hendrai ki dei ki perdo persnam jungi ki briu ki bakim kum mangi haga jing telot briu kum mangi namar kata ngi ki pa jong ublei ngi don kam bane kershan lem ya ki lengdo jungi daga jing duai ka jing penselur kenang bakin la ban trei bha trei hok ya kan ka kam kentang bala penset haki habalai i bangi labakala ngi don kam ban penilam nyangi om ban keren ne susngap hababakala ki lengdo kiruniam lada ki bala pensle ublei ki bakala te syayalam bakala ki bojong saitan kando kan long ka jingtim ka basarkhay yakani ka jaj banriu ka sinong ka parish ne ka ribro ka way namar kata yadai kiling do jongpi ai men sim duai nakabenta jongki namar uksoy utray kam borba ban pentelot ban pen bakala yaki man la ka singihap yale thama ka jing telot jongi ki briu ko jikon baye ko khon baye ye jong ka balang menta ka si pinsim ti ya kane ka kam lengdo ka kam kentang kan mau kane kam dei kum ka wei pat ka jaj kam sarkar ne business apartheid hande ka dei ka kam sekri kane ka kam sekri ka long ar pusau kenta hakasisngi kamin sim kirunget jong ka balang ka long ka ba koridor hadu kata-kata pidan yau shabi ban pa ya kibriu baro shabren lengba ki nyau tali ki sakramen karpang kayu khares sakramen jing penyesok jing penselai ke bapang lengba jongki kirungai kiamat ya ka jing isnei ka jing ma jong ublei kumta ka deiti jongi deiti jong piru banyang om khanglat ya ki pairungai banyo penyang ya kini ki sakramen bat ki weru de pidai tang kibriu bara pidai tang ubriu bara sikata andai menta kasi o sapen kop ya pi daka bor jong ublei banyang ne represent ya Yesus Kristus unang penem jongi hakane ka percay hamal laki por ba pisam ya kacimaya jika jong ublei lengba ki sakramen lengba ki kamen sim kam yalap jong pi kan mau bok so yu trei ar pasau kenta ban penjot ya pi ban penduk jakarmen ya pi ban pentelot ya pi kan mau ro bau jisu ka tabanakal jong ka yimane jong pi wap ya pi baro ar pasau kenta ban ai jiklan ya pi haba pi dem ban duai ban shong ban pelut por ban ya pleu jimot ban man la kasngi kane kadai kata ka secret kadau ka pelong yau jisu balong baskem ubaklan baslur banila persyai ke bojing dum jong uksot da kabaya jan badu blay ukpa ka jing duai met la ka basngi ka jing duai ka dai ka sti ba yau lingdo ka banya dai u na baro ki boj sianti jong uksot wanum pep banduai man la ka sngi ha ka jim jong pi ko para bengej bi baro kabalang kerakhe kani ka siburam jo kayi ka sem tagasngi ngai kublay pi baro siburam masuk siburam bakmen namar ngi baro hangni iwan na kayi ka sem pias ngau na ka jingpule benengkong menta ka sibaro aki kren hangi shapang bante ya kayi ka sem jongi namar kata pias ngau sirak u banjur ya ki kuan ke deban buram ya laki kemi ki kpa kiba buram ya laki kemi kpa ki saken sheu spa hania sla pertei ke jing duai jongki ke sa shashkor ublei ke sa im slam on sepen biang wat ki pop jongki ro ha ke jing pule ke bar ke siti sekolah se lakhot lawer shishu yangi kum kilong pa loh kemi ban kop daga jing isnei jing sebun jing ngauret jing jamnot jing yasha jing map keliang jing iet mar keliang jing penilam mar keliang bat daga jing ting buram yo blay bat kongu ya kaktien jong u kini bero kilong ki dawai ba ya bero ki jing jing jenjar ki bangi kendu man la kasngi ha kilong yong lang sam jongi ki por bamenta
ai bang wat ka we ne kini ki dawai kam dei ban du hayi nga sem jongi ka jing buram mar kaliang ka long ka dak ka shin jo ka jing don jong blei ban ngi kanuksa jong Joseph bat ka Maria ki dei ban pen kan mau yangi ha ka hok bat ka jing shisha late ya ka yi ka sem jongi om ha ka thok ka syukur mar kaliang ladangi kwa ba ki yi ka sem jongi kin mi bon ki khon ki ti kisah kibabha ngidon kaman wara ayi kasem jongi ya baro ke dawai vitamin ki bangla kedau haneng ke bangla ya tu hangi nginomla banyo ya ki rangkan sai rang dajit ban sekri ublei ban ke jaj benriu lada ke yi kasem jongi ke kapang ke kreu da ka thok ke syukur ke klim ke hangamei ke siyak kini longhe ke jingbam sap jing isi markeliang Namar katangi don kam bante bha ya ki yingi sem jongi khnang ba na ki yingi sem ba bha jongi kindup yom ban mi bon kiling do kiruniam ki bohok bat ki baru blei ben wan ra ya ka jingkar khu wan ra yu blei ki yingi sem ki shinong ki thau ha ka balang ha ka ri ba ka jaj ban reu chit lop ka prathei u jisu dang yai kwa ban teng ya ka kam jing pen em ju lang ba kiling do kiruniam balapan selek jongu to ki yigi sam kristan nginang yai pen mi ya kita ki usop blai babha ban sakriyo blai ba jaj ban reu to ki yigi sam kristan ngin ting buram yo blai ngin dam ha ka jing dua ya ka jing atli jing ye jing map ban pha ka yigi sam ban bekrat ya ka sniu ka sme na ka yigi sam jongi to pi ki ban syap pen kentang dikon be hakani ka si to em hok em khot minat ka jing duai minat ka kam balapan kam tiapi to say ki so babha batiang nak benta ka buram ublei ka buram ka yiga sam jong pi ka yiga sam kristan jongi baka jaj benriu khasi jongi barok ko we kai baka nam babha jong pi kan priang satlak ka prathei to ai baka kerteng jong pi on tho haka register jokiru khot barok habening Tuai ba utrai ba lakot ya pi un pen kupura ya pi menta ka singi da ka bor ba ka itiar ba pin he ka bokar ngiu pin khlain ka jingej pin khlain ka jingye blai jingej balang pin trei khlem jing shepting na ka benta ka buram ju blai ba ka buram jong ka balang kan mau blai bala jet ya pi om dei ma pi bala jet ya te pi dei ban pendam berbor da ka makamon chung blai ka ba teng teng pin sem jing e ban so thu hnrei wat ataten u jisu kom u jisu bala pnyang ka mon chung blai da ka jing sngoret ka jing shania ha ka jing pnya basta chung blai u blai yai dan bat pi berbor umla ban i ya pi ramau jisu lakular ngan yai dan bat pi berbor hadu ka bawai no ka perthei Piru wat kelet wat i yau blai lembat ngi Emmanuel udan bat ngi haka tien jung haka jing duai haka yukares bukhot sa chi sen ai kublai yepi ki bahing asem bara kublai yepi ki pa jung blai hangni ki balawan sim betaka singi kublai snam thamai besuk snam thamai bakamen ngi stang khandiat singi to aba kan long ka snam jong ka jingkar khu usnam arajar arpo Usnam juga jikot jiki akran, usnam juga jingkermen, usnam juga sok, usnam juga jing seiso, usnam juga jing dap jing biang. Ublay unkar khu ya pi baro, leng baga jing sai lem, jong ka yiga sam bakhot han Nazaret. En yero yau Jesus Christ. Hadian ka sneng ka kraw ka bamangi iway piway ki pa jong blay ngilayo sngaw na ki tien kraw tien sneng na ulang do sat ba ye jongi bala ring dur bala ring jingmut na tien jong blay na ka banta jongi baro iway piway kam tam ka ni ka sngi burom jong ka ying ka sem ba khoj Nazaret ka badai ru ka sngi burom jong kilong yong sem jongi iway pa iway
บัดคำตามมากันในกสงีรุนากบันตากินกิบันใส่ชาเป็นกันตังลังโดโซบเลยชีสันดอนบันตากันสะบดกรีตีจิมเป็นกันตังลังโดโซบเลยยากินกีอาร์งดกิดิกอนกตายาอูดิกอนเฮอร์เบิร์ตโจมาร์บันยังบาเดวดิกอนชันบอร์ลังวาร์จเดกิดิกอนกินสาเคลย์ฮักมาดอุลังโดสันบัดฮักมาดจงอีกิปาจงเบลยากิจิงทมูบชิชาบัดบะฮอกจงกีกุมตาkita kiban sai shim ti ke kerdan jinglong leng do so blei ki jing thmu ki bai dei nang kong ka jing sumar bat ban sai ka kan hun lang brot jong blei kap ar ka jing pen priang bat yalap yak tien jong blei ka balai ka jing pen mentai ki sakramen bat ka basau ka jing em berbor ha ka jing duai ko kun bai ye shwa ba pin sha pin kan tang leng do so blai ka long ka dei ti jong pi ban ya thu hok ha khamat uniu pai ba pai lang ya ka jing thmu ba shisha bat ba hok jong pi ban sim ti ka ni ka kam leng do so blai te pilai kut bat pi dalamon shisha ban sim ti ka dei ti leng do so blai kom kinong trei lang ba bit do jong leng do sat hagaban sumat bat sa yakin hon lang brad jong blai hapo ka jelam jong men sem bakut Haot nga laray kut bat nga mon. pe larai kut bat pi man ban pendep shisha pendep ha kat kum ka jing start bong men sem bakut un ai happy yakani ka deity bala pen kham ti happy ban pen priang ya ka tin ublei da ka bayalap ya ka khubor babha bad ka bai kai benia ya ka jingai ka thalet Haot nga laray kut bat nga mon. pe larai kut bat pi man scam ban pen menta da ka jing ublei ba ka jingai ya ka jing em ya ka ji kai ka jing le jing kam jong Jesus Christ na ka benta ka buram ublei bat ka jing kiu irat jong upai Kristan ha ka jing em blei ba ka jing ai bat kham ta me ya ka jing knya Eucharis ya ka sakramen jing ma pop jing penyesuk kat kum ka jing kai pateng jong ka balang Haot nga laray kut bat nga mon. pilarai kot bat pimon scam ban em sngi ban duriap lem bat ngi ya ka jing duai ban dop yo ya ka jing isne ublei na ka benta bo bonu balang ya ba ublei ula pen kam ti hangi Haot nga laray kut bat nga mon. pilarai kot bat pimon scam ban ya so teli telan malaka si bat ukres ulendo rang bado uba ka jing terwai ladi kumu jingknya batlem hau blai ukpa batlem batu bat pen kentang ilade hau blai naga benta ka jingem yau kon benriu Haot nga laray kut bat nga mon. kajuban lak ban ko ngu menta kini kilang kini ki dikon kin saklay ya kajuban lak ban ko ngu yo bishop kum unong ya tray lang ju ba ki bahalor jong ka jingslok OCD ba ka jingslok OFM kabamaki kidai kiriu dekon pikloi ban buram bakongu yau ling do sat jela badu bahalor jong pi haka hok kat kum ka hukum Haot nga kular scam bat nga kloy. ublai try kan rat brasdang yakan ka kam ka babha pi un pendep janai pi pi kloi ban buram ban kongu yau ling do sat jela bad iki bahalo jong pi haka hok bat ka hukum Haot nga kular scam bat nga kloy. ublai try kan rat brasdang yakan ka kam ka babha pi un pendep janai yaka kalita ni jong kiriu kuoy ngidon kam barbori ka jinya side lem jong kiriu kuoy bat ki angel na beneng bakinya side lem na kabenta jong kini ki dikon kiban sa sha pen kentang ha kani ka klep mat da ka jingre ublay ko pa jong blay to ni yeng lang baro kat ba kini ki dikon kiban sa sha pen kentang kin sedem pelup yalade
กุมกระดากระชินจองกระจิงสเงวริดบาดกระจิบอมลองไอหักมาจองเบลยกะกวายะกันเซลามิงีหักจิงดวายจองกันเนกะลีตานีจองกระเดียวขวดบันกระปัดเล่มยกจิงอาศัยเล่มจองกีกิลังโดสอบเบลยสเงวพาบันยาเดมขอเซียวลังหากันเนคลิปมันpa badan botam bon teker haya ki jinga ye maka jingkar khu chumu halor kini ki sakri chumu ki bala syajit na ka bentaka kam lengdo soblei Ko trai to is Maria bakui kok mi jang up lay Ko Michael bakuin Ko Raphael bat ko Gabriel bakuin Ko Arkanghel bakut baro Ko Joseph bakut Ko Yohanes bakut Petrus bat Paulus bakut Ko Andreas bat Thomas bakut Ko Apostol bakut baron Antoni bakut Ko Maria Magdalena bakut Perpetua bat felicita bakut Bakut
se Savior bakoin. Ko Ioannis Bosco bakoin. Ko Dominic Savio bakoin. Ko John Mary Vianney bakoin. Ko Maximilian Kolbe bakoin. Koril hok baro jong ublay. Ko try to belaj yangi. Naki jing snew baro. Nakapobaro. Nakajing yapam juku. Nakajing maya jong kajing long do jong me. Kajing ya ba kajing mi pa jong mi. Naga bapa ya umen simbaku. Tois na yang ikinong po. Toya lamba toya daya kepalang baku jong mi. Tori au pa bakoin ki bishop padia kiling do baro. Jing sok pa jing yatli hakiri baro. Topen scam ba topen klan yangi haka jing shakri ami. Toker ku yakini kiba milaji. Toker ku yakini kiba milaji. Bato penlong yaki kiba kuy. Toker ku yakini kiba melacin. Bato penlong yaki kiba kuy.
Batori akina kabanta ki kamba kentang. Ko Jisu, ko kun jong up lay ba in. O Christos ngapyangi. Ko try kan rat, mat ko blay chongi. Tos ngau tos ngap yangi. To tek hai halor kini ki khon chung me. Ya ka jingkar khu jong man sem ba khon. To pen kam ti haki. Ya ka bor ka jing bat ka itiar jo ka jing long leng do so blay. Khnang ba kini ya ki ba. Ngi terwa hame. Ukpa ba e sebun. Kun yo na me ya ka jing senran ka jing tenlenti bat ka jing kerku ster ka jing em jong u dau kres utrai jongi Amen. Tuan ni yeng lang barok menta. Kabut ke jing bukti. Kekam jong ki apostol ke yethu yangi. Bada ke jing bukti jong ki senran jong Jisu. Ki breu ke liok priang yomen siam bakut. Ngila puai menta ha ka ne ke benta ke bakong san. Ha ke ba uleng do sad. Da ke jing jar jarmens. Bat barwa kileng do. Kin sebukti halor jong kini ki dikon. Ki ban sesya pen kentang. Bau men siam bakut. Un wan hiar halor jong ki. Ha keju kapor ki pa jong blay. Tod wayu blay jar hala kamen siem. Bau blay try kan ran. Und he say yumen siem aku jong u. Halor kini kiban sa sya penkentang ha kene klepman. Kipa jong blay kila ban syong mentah. Dua jat Rejing jar ha kene klep mat. Please follow this line, okay?
Men para biye chodra Jesu Christ mentang ngin poi ha ka jing duai pen kentang ka wei pat ka benta ka bakong san tam ka ba pen pau ya ka jing mot bat jong kiri ti bukti ka jing duai pen kentang ha ka ba ulang do sat un sapiar ya laki sang ti banduai halor kini ki ban sa sha pen kentang nang kong nang shop un kerpat ya jing don lem jong blay da ka ban yeu tang yiki kamba bakraw bau blay ulale na du ke jutang barim ha du ke jutang ke bathamai nang ta un sekerpat yeu blay bon ai hu ya ka bor ke tiar jong ke jing lang do so blay nang man sia ma khoi kani ka de ka por ka kentang ba sngo ba bandwai hala ka man sia Hey, tuya don lem bat ngi au blay try kan rat, ko pa ba kuat, ko blay badon bortam, ko blay na bom jukot, me balalong ka tlong ba ka temmay, jong ka buram bat ka kadan long brio man brio, me balalong unong sam benta, bar unong teker hai, ye ka jinga e baro par, mami ma ka partay baro ma baryang kami. Mami nau ba ki ai baro ki ne bat kis kem. Mami kenyu babu batong ikerdan ba per ya ki nong bot nong rap ba kerpang jong kuan jong me u Jesu Christ. Da ka bor ba ke tiar u men sim ba kuat kenang ba mendup pen long kur long do yau pai ba jong me. Na du ka jutang barim lami ki kam balaseng labu da kan yam kerkom ba kan jablay. Hadin ba melatong yung Moses berdoaran halor upa jong mi ban sensyar ban pen kuat pen kentang ya u ha ka jing imblay melajit ya kirang kan sai na ka kerdan ba ka buram ka ijat balabot bakin dan lem bat ki ban yarab ya ki ha ki kambara kum tari kenja melailem ya ka men sim trikam bat ka tiar u Moses ha ka donot jong ka nyau po ngot Kibriu ki ba champagne bad na ka jirap jong ki ulasan syar khamsuk ya upa jong mi kumta mera the kerhai hagi khon jong waran na ka bor bagai tiar ba paho jong pa jong ki khanang ba kin don kiling do kum badawa ka an ban terwa ya ka jing knya ka ying kentan ka jing knya ki balong ka dak jong ka jing ap jing ong ya ka jing pha baro ki ba wan hadin hobot khadu e ko pa ba khot mera pha e chaka prthe ya lau khon u Jesu Christ ko mo nong ilam kubor jong me ba ling do arang ba jong kan yam kar kwam jong ni ba u Jesu leng ba mun sim ba khot u la terwai le de hami ko mo jin knya batalem bala penlong ya ki apostol jong u ya ki ba la pen kentang ya ka jha ka jing shisha kum ki no ya trailam ha ka jing pendep ya ka deity jing blay jong u kum ta nang ta mela ya ki apostol ya ki nong bot nong rap ban pen bena ha ka prthei bro ko wei ban pen ulong ya ka sign dur jong mi ban pen em yau kon ben riu te men ta ya karpat ya mi a try kin ran ai ba men ai hangi ro ya ki batulot ka bor ya ki nong rap ya rap lem ki bangi don kam ban pendep hok ya ga deity leng do soblay ka balahiar peteng sengi nadu ki apostol to ai karpat yami ko pa badan bortam ha ki ne ki khon jong me ya ka bor kai tiar ka buram kai chat jong ka jinglong leng do soblay pen thamai haki donot jong ki yau man sem ka jing khot ai bakin ne scam ha ka deity leng do jong ka dan ka baar kabaki layo nami a blade kendra bada kanuksa jong ka gm jongki to kin hikai ki weipan ya ka hok kasat bad ka akor ka buram to ai kin long kinoy trailang ba bidor jongi khanang ba ka jelap jongki bada ka jing ai jong mun sem ba khot ka khubor ba bha kan sei so haki ki donot jong bobun balang ban pen ko pen priang shadu kene ka perthei to kin long lem bat ngi
kinong bat kinong sam ya ki sakramen ba khuat jong mi khanang ba ki pai ba jong mi kin pentamai yala ka jing em leng ba ka jing kha sin dak ksiar rupa khanang ba kin yo jing psa jing ptia na ka duwan jong mi khanang ba kinong pop kin yo ya ka jing penyesuk ba ki bapang ki banyun ki la ban ki biang tu ai ba kin ya so alang bat ni ko try kan rat ha ka duwai ka pirat ha ka kerpat kerpan ya ka jing isnei jong mi na ka banta ki pajba ki balamen pen kham ti haki ban pej ban khmi bat ru na ka banta ka perthei baro ka wei ha ka ne ka rukom ki jaj ben riu baro asatla ka perthei ondala lum lang hau kris kin kan long wei upa jong mi bakum ta kin dup pura bat janai ha ka hima jong mi Dau try jong iu Jesu Kristus kuan jong mi o ba em basen syar kat bat mi ha ka jing long ka wei jong man sim ba khuat wei u blei junom la junom amen Menta ki kmi ki pa ki men ki para ki kor ki kha pralok parjor ha ka ni ka klip mat kini ki jikon ken selek ban sha pen phong da ka sopti ka ba ki ba yeng ba sem kra thiet nak ban ta joki na mar ba ki la long ki lang do ki ba yeng ba sem sng ba ban pen phong ya ki da ki kho da ki kriam jong ka jing long long do so blai Menta ki ba ying sem jong kini ki padar ki batamai ki lang do soblei batamai kumba ki lawan ra ya kini ki jan ban pen phong ya ki khor ki kriam kumba i mei pa men para jong ki men jong ki la pen riam pen bet ya ki ka bo hak por ba ki dang red bat ki men ban yo i haba ma ki la he ki la san bat menta ki pen phong ya ki da ka riam lang doก็บักคำก็มันชูฮาบากิโยอีคำตามเวลากี่คนบาเกลลองบรรดาเกลังดอสอบเลยจงเลยกุมบาอีเมย์ปากิลเป็นสายรุยกีฮากิปวร์กิบัดกิมากีกิดังเร็ดบรรดากุมเนกิเป็นสายกีจงกีบากินิกิตีกินลองกิบักขวดกิบักกันตังนมาร์เชนอันซาเป็นสเลดากอมเพลียงคริสมาya ki bakin long kita ki bakuy namar bakin ta ya ki bakuy ki bakentang jong blay ya kamet jong try jisu ya kasnam jong try jisu Maria dep kumne benta ken sawan shene shakman Hakmat jong kene keduan kedepan ban ai kublei ye pi baro ki pa jong blei Maria poi maki shene shejrong yen se thap ti baro bat ap shwa mentak ni an sapen sele shwa din kata pade yen sa ai kublei yaki To try jong iu Jesu Christ yau bau ukpau lapen sled om sem bakhot bat da kabor to on ring sumaria pi ba pindup pen khot pen kentang yau pa Kristan ba pindup terwa ya kan jingknya ha ublei
try trong yêu Jesus Christ yau bau pau la pen sle dong men sem ba khoi badaka bor un riu sumar ya pi wa pin dup pen khoi pen kentang yau pai kristan bad pin terwa ya ka jingknya hau play do penyang ya ka jingknya no pai ba ba khoi ya ka ba pin terwa hau play try kenran da ka jing da perkhat bat sngo thup ha ya ka ba pile penia dei dor la de bat kan yam karukom ba pi pendep penia dei dor la ka jing em ka jing maya ka jing phana utrai to penyang ya ka jing terwa upai ba ba khoi ya ka ba pin terwa hau blai try kunran da perkhat bat sngo thup ha ya ka ba pile penia dei dor la de bat kan yam karukom ba pi pendep penia dei dor la ka jing em ka jing maya ka jing phana utrai Hey, kohmen ko para how try Jesus Christ. Lapura kan yam karukom ha kaniga step ha kaniga sngi ha kaba la depen kentang lengdo ya kini ki arngun uso blay Herbert Jo Marbanyang bat manta uso blay Shan Bolang warjde ke long da shisha kita ke lengdo ke bapura ha kani klip mat tong ya thap ti ban ai ngo ban ai dem yu blay na ka banta bau blay ula ai kini ki arngun kilengdo so blay ha kani ka sngi bat benda pemni kum kadak jong ka jingkemen sa tem kik singkit ha bat sa pen heru kini ki balun kadak jong ka jingkemen banya thu ka perthei barok away bangila don sa arngut padi kilengdo so blay iba ublay ha kani ka ski ula kerkhula kedo la de pen khoi la pen kentang lengdo yaki ulengdo bar ki para lengdo sa bat ki wei padi ki para lengdo hakani klip man kin sapriang bom yaki shakakan hun lengdo so blay phiru ki pa jong blay phin sakit bok kit ruang shibet andalawai ke jingle niam kat ba ki lengdo so blay ki danga ai khu blay hakani klip man to ngin se kan hoi ngin yarisa rengkat ke choir ban ai ngu aidam yo blay na ka banta kini ki lengdo so blay batmai kikmi kikpa jong kilang do so blay bat mairu kin sa ai khublay bado badai ikun on tang dal dep kamas bakhoi la shiben Kanambar kan reu nakakoling kedap bat san spa kan nyau nakalenti beneng Kanambar kan reu nakakoling kedap bat san spa kan nyau nakalenti beneng Get
jing terwas ngau bahaba nang yan no syakman ale Hey kolong kmi kolong pa pen slur but I man siem ya ki kun ki ti jong pi ban but yau blai sha ka jinglong leng do so blai but ban long riu niam ban dup yar ka himau blai ban scam ka niam ka rukom ban ne ka kriam ha ka duan u blai duai ho blai ba un jiet na ki kun ki ti jong pi na ka ni ka dong ka than jong i shu sang bahag kwaya ban yalami ki jingruai ba syakmat ki jingruai jing terwa Kanambar kanyo nakakot lingkadop batlay spa an rio pusan nakalenti beneng kanyo nakakot lingkadop batlay spa an rio pusan nakalenti beneng Day ban ye yeng lang baro menta kani klip man
Toya duai ko para bangej beej para. Ba kajing kenya jongi berolang hakani kesengi. Kalong priang ho na kamar ublay kupa badan bor baro. To try no pediang ke jingnya ki jing pi na ke benta jing ro ke jong u ke jing man toy ke ni bari ka balang ba ko jing u baro ka wei. Ni terwa hame ku try. Ya kajing kenya jing pen yesuk. Daga bakar padret balang ba kajing sailem. John ka kami ba soti ublay. Baru Joseph bakut. Men pen scam yaki ingi sam jongi. Ha kajing ba kajing sok jong me. Dau kres utrai jongi. Utrai undan rengkat bat pi. Tu kan teu ya laki dodut. Dongin yai ngu yau trai kan radu play jongi. Da shisha kalong ka ba siyang hok pat ka ba day. Ka day ti jongi ba ka jing pen em yangi. Haman la ka por ba ka jaka. Banay ngu ayame ko kan rat ko pa ba kun. Ko blay ba don bor ba bom jukut. Leng bau try jongi o Jesu Christ. Nama leng ba jong u. Kata ka jing kaliang ka ba kun. Kabala ay biang hangi ya ka jing em. Kalashay pernay na kaburam menta kasngi. Haba kaktin jong me kalashim, yakajing talat jongi, om tang da kajing long brew, bayap, kalapriyo priang yakaburam bom jukut, manray yakani kajing soba pala, kapalong yangi ban em junom. Rengkat bat kikin hon angel, bat kipai ba beneng baro, ngero bat pendan buram ya meda kabangi yairwai. Da shisha me long ba kuat ko try, mat ka thamme jo ka jing kuat baro, ki ba mala thau kin ya ro ya me, na malang bau kuan jong me utrai jong yu Jesu Christ, da ka bod ba ka jing trelam jong man sim ba kuat, me ai jing em me pen kuat pen kentang ya ki ai baro, ban mem ju sange ban lom halade ya la upai, kanang badu ba mi chadu ba sap ko sngi. Andup terwai ka kenya ka kriam bakuat syaka kerteng jong me. Na margata ko try ni karpadret yami badau ju men sim men sngau ban pen kuat yakini ke jing ai ki bangi wanra bandup pen kentang yaki bakin nu kelalong kamet bat kasnam jong kuan jong me utrai jong yu Jesu Christ ubalau kum yang iban pen mentai kani ke jing maya. Naman mauhi hakamiet hakabalay tino yau
ulah syem yaukpu dagabai ngu yami ulah duai kerku ulah kedia ulah ai la kesenran uang dosyem bat tobam nakani pi bara namar kani kalong kamet jonga yakaban aiti na kabenta jongpi ha kaju karukam andalala yabam ula syem yakakuri radaka baai ngu ula duai kerku ula ai la kesenran uang dosyem batu di nakani pi bara namar kani kalong kuri jonga senam jonga jonga jutang mathamai bat bom jukut yakaban penmi nakabenta jongpi ban nakabenta kibobon yakaban map yakipop tole kani ban kan mau yanga Ka jing maya chon ka jing en Namar kata ku try kabangi penmenta ya ka jing sha shitom ba pelaim jong kuon jong mi ya ka jing mi pat badan buram jong u bare ka jing kiu jong u shapeneng badru kat bangi ap kemilenti ya ka jing wan biang jong u ngi terwa songu hami ya ka ne ka jing knya ka bakot bat ka baem ngi karpat ya mi to pet ya ka jing terwa knya jong ka balang jong mi Badu kubur bau jing kenyau bada ka jing yap jengu melaman ban penyesuk yang ibat mehi tuai ba mengi ke ban psa de ka met ka senam jong kuon jong me yau ban dap dong mesim ba kuot jengu ngin kelalong ka we ka met ka we ka mensim hau kres Ton penjana yangi balong ka jing terwa bom cukut hame Kenang bangin ngendubio ia kanong pateng lembat ki balajit jongme kerpang ringkat bat kamaria thesti bakut ke kemi jong blay lembat ki apostol bakut bat ki martir bakrau buram ringkat bat kiru khoj baro ha ki bang ishania banyo jingarap na ki jinya sad lem baklem kut jongki hakmat jongme Ngikerpad ibe ko try to ai ba une ujing knya penyesuk jongi ut penroy kasuk kasang bat pen em ni kapatai baro kawai tos ngil pha ban pen skam ya ka jingej bat ka jingej ya ka balang program hang ne kasla patai ringkat bar shakri jongme upa Francis upa bakoi jingi bat u Victor Lingdo bishop jingi ka kan hon ki bishop kilingdo baro bat upai baro ya ba me pelong ujong me to ngap ikajing duai jong kanega ying kasam ba me la khot ban lum lang khmat jong me ko pa ba ej basbun ha ga jing snai jong me to lum lang holiday ya ki khun jong me baro ki bala sapryang ha kaslak kapartai ya ki men ki para jungi sinrang bakan thai ki bala khlat no bare ki to baro ba panso bhai me shua bakin klat nakane ka jing em to bediang yaki da ka jing ie shaki hima jong me hangta ngi kermen bandon bangin ya hunlang da ka buram ka jong me daw kres try jungi daw ba me thesai ha ka parthai ya baro ka jing bha daw lembadu badhauการลองให้เมวเปลยพาบดันบอร์หากจริงลองกเวจงแมนเสียมบาคนบ
บารอคบุรอมกจิรอจูนอมลาจูนอมกุมบาลาวกุมยังอีดงนองปเนมกุมบาลายกายงีรักตินเบลยงีโนดบานอหองกกปาจองงีอุปาหับเดงการลองกาบาคุดคาเกรเทนจงมีการวันคาหิมาจงมีการลองกามอดจงมีหากขันเดวกุมบาหับเนงตัวอายังอีมันตากจิงบามจงมีกาบาหานาคสีบาดจอมอาบยังอียาคิแรงกังจงอีกุมบางีโรงอีมายาคิบาเลสนิวยังอีบาดวัดยาลามยังอีชาคาจิงเป็นชอยเฮนริโตเป็นลายังอีนาคาบัสนิวตัวเป็นลายังอีกระปาดกุตรายนากจิงสนิวบารอหากจิงสบุนจเมตัวอาจิงสุจิงสานกิสงีจงอีขนางบากจิราบกจิสเนจงเมมีลายบารบอนกปอบกินยอดเจดานกจิงจินจาร์บารอกัดบางนาบขมิลันตีกจิงกระเมนบุคุนกจิงวันปัดอุนองเป็นเอ็มจงอีโอจิสุคริสต์โกตรายจิสุคริสเมบลองki apostol jong me ka jing suk ngai happy ka jing suk jong ngai happy wat pa yaki pop jong i henry ka jing e jong ka balang jong me ba ka jing subun jong me to ai ka nya ka jing suk jitali ka wei ka kum ka mon jong me ma me bem basin sha junom la junomกาจึงสุขตรายกันดันบาร์บอเรงกาดบาดพีตรงนี้นับเป็นเป้าอยากจะเอกมาร์กเลียงหาขมีอุคนลังบรอดจงเปลยหาขมีอุบกินนอเอกิปอบจองกับประเทศสุกมังีบรอดกิบลาเวลคอดชักจิงขวายจงคนลังบรอดกันราดนอยชมเขายิงขึ้นยิงจงอาเรยจงจีนซิมจงอาสักยาฮี
kapor kabakentang ilapoi bangin mat yak nam jong Jisu takabas ngoren takababuram gigerpat ya baro ki Kristen Katolik kibas ngobit iladi ban pediang ikamet kesnam jong Jisu kinwan ban pediang da kacing ngoren yo belai ya ki para bangin na ki wei ki kanhon ki kerpat ya phi bapin snguba ban ya snok tilang bat ngi tang limba kacing duai ka chompi Ka number R po R nakakotling kedap bat R spa R nakalenti beneng. R po R nakakotling kedap R spa R nakalenti beneng.
Sisters of Habanera Banesam Communion, sisters, brothers, deacons, if you are, please come to help distribute communion. Number R pusau nakakot lingkdop, shispa kenai pusau nakalinti beneng. R pusau nakalingkdop, shispa kenai pusau nakalinti beneng.
Hadian bangila yo priang yo Jisu ki no jongi wei pi wei. Ba don ru le se ki bom shimla ban yo priang ki perlo ki ba prajor ba wan na ki wei ki kan hun. Henry kini klep mat ngin dwai jar jar. Ai ngu yu Jisu. Mane yu Jisu. Ai ngu yu kham tam na ka banta ka jing ai ba krau tam. Ya kini ki ar ngut ha kini ka sngi. Ha ka balapan kentang lang do so blay yaki. Hadian kani ulang do saat un sedwai ka jing dwai pen kot. Ya ka jing niam yu khares. Bad un sa airu ka jing kerku. Bad hadian kata pade. Ngin sa ngap yaki kentien na kilang do so blay bathamai. Hadian ka jing kren jong kilang do so blay ki bathamai. Kin sa airu yangi ya ka jing kerku ka baneng kong du. Ka badai ka jing kerku ka bakar pang tam. Ngila yu imana kani barwar kupa ba kuoj po Francis ru. Ula yo ulapan niya ka jing kerku. Na uleng do ubama uhi da de ulapan kentang. Kat kum ka jing kai jong ka balang. Kadai ka jing kerku ka bakar pang. Ka bala singinam la ban yo. Ha kano ka por. Dan marga tangan sa yo ya ka jing kerku bakar pang na ki. Kok pa bay snaitam pelong ya kito ki ba malapan klain ya kasakamen na beneng bakin yai pertubot ya kunuksa jo ka ya samba khon khnang ba hadien ka jingten jo jo ka ne ka pertai kila ba de don lang bat ki shi junom dau kres utrai jongi Shwaban gerku yepi ngashim gani galat ban kuble yepi baro bat bar khot subhai yepi ki bala banwan jingkentang lendo siu blay basawan apo sanaro nam dong parich jawai diocese kashnong nam dong pitep pibon ga jingai ka nanang na shalong kumba arkanta shiteng dikwa banwan subhayawan Bat nagkasinong na po senaro kajan na jangay na po namdong stang 10 minute ay talakarpat bakwa banwan ngipriang subhaya pi ha kani kasi utray bansawan utray undon rengkat bat pi dam kakri ban pan jengker kuwan oblay do blay try kunran Unang seng bar unang sensyad jong kabalang tunri undaya pi berbor daga jinga jungu kenang ba pinla ban pendep ya ka daiti lengdo haka hokat kum kahukum do blaun pelong ya pi ki atiar bar kisaki jong ka jing shisha jing blai jungu hang ne sla pertai Do pin long kisah cakri bayai ne jong jing penya sung. Do pin long don pelong ya pi kinong syarai bersisya ki bakit kiaban ayok pu ba em barka tien ke blai jing em ha ki pai runget bakin nang kinang san ha ka jing long shitali ha ka met o kres. O play badan borbera ukpa barukon barumen sim bakon on kerku yapi Sngau bhaya shang ya sya sakandiat ya sngap ekten kiling do thamai bat ke sakarku ru yang i wei pai wei namar kata le stom sngap ha play jemot akan ko por ya ka jingkren kiling do bathamai jongi
ya u jonga man kapor banga perkhat phang jongpi matman banga na kabenta jongpi baro na ai da ka jinkmen ngai ku blai basango ya blai nang bo nang tau bawa kerku kerdo yang i baro akan kasngi kam tam e bola don rengkat akan kasngi kerpang da kamta jungi ngai ku blai ya imei pa jongi balpen hap nengi kam tam e ha ka jing stat blai deling ba jongpi mei pa deling ba jongpi bangila la hadu ka ne ka khlip ma ha ka bangila akan jing pen kentang lingdo ngai ku blai ya ki father juga seng OFM bad OCD ki bala pelait por banwan akan kasngi ngai ku blai kerpang e ya provincial juga jing slok Carmelites OC for Jason ya Ibron Lem bat ngi menta bad ya provincial juga jing slok OFM Father Provin Henry D'Souza wa imla banwan akan kasngi na kidau ki bomla ban kiar ngai ku blai ya president juga jing slok OFM wa page ya North East India Father Singarar Arputam OFM ngai ku blai ya regional superior juga jing slok OCD Reverend Father Gerard Xavier ngai ku blai ru yapi Father Sydney Mascarendas ibala wan naduk bangga pansaki ya kene kasngi ngai ku blai ya ki fathers ibala kedaulan ti nikong yangi panjoin hakine jing slok junga ngai ku blai kerpang ya Father Professor SDS ya Father Pratas OCD Badi Father Wilson Paul OFM ibadai vocation promoter jong Father Shan Borlang ngai ku blai ya baro ki formators lane kinong pe jongi nadu kasngi bangi join hadu kane kasngi ngai ku blai ya ki para bangej jong ka Saint Mary of the Angels Parish ha ka bangla pendep ya ka regency jonga bad ya ka Mount Carmel Parish Khaulai Lung Mizoram ha ka ba i Father Herbert Jo ila pendep ya ka regency jong i ngai ku blai parish priest but is an parish priest jong ka parish Molai bal ailat yanga banle ka diagnet ministry but baro ki parangai jong ka parish Molai ngai ku blai parish priest but assistant parish priest jong ka Light Council parish bal ai banirap ya Father Sanborlang banle diagnet ministry ka parish jong pi but ya pi baro ki pai ringai jong blai ngada sngongu bat kublai kerpang parish priest but assistant parish priest jonga Saint Francis Xavier Parish Nongklau deling ba ka jingsbun jungpi ba sala ban penurlong ha kanikasngi ka ba job bat ka badon burom ngamla klam da sngongu ya baro ki para bangej jonga Saint Francis Xavier Nongklau Parish ya bat ya kinong kitkam ba per jong kanika parish ngai ku blai sia jarngo ya ka ordination committee de ka jing trai sitom jongpi met batsngi bakane kasngi kalalong kumne da ka jing ipu iping ka jing trai sitom jongpi kan ayai kan mau bat yai perto pateng lap pateng ngai ku blai ya baro kinong le bha jonga ba jongi berangut nadu ki balai rap yangi barabor bat yai duai yangi man kapor shau blai to blai un kurku kodo ya pi baro ngai ku blai kerpang ya ki bahaying asam ki kur ki kha ki kimi man baro ngai ka jing songu ya pi iwei pe iwei ba pilawan penshit pensngan ha ka ne kasngi ngai ka jing ku blai ya baro ki sisters na Rosario Convent ban na Maroi Convent ban baro ki sisters ki badon banta ki bala trai sitom met batsngi ban pen pu pen ping ling ba ka jing trai jong pi ngai ku blai kerpang ya iling do sa de ijongi Bishop Victor Lingdo balawan pen kentang Lingdo yangi ku blai shibun as bishop ngamla banjar keteng ya pi baro kinong le bha jonga bajongi berangut subha ban map yangi play un yo I un sakar khu ya pi baro shispa sha ku blai shibun
Domenta chua ban kan khu kini ki an ngot yang ni srap jing pen mana nao faran sam o dai sanam setar jong ka nong stoin diocese Kato kan neki program jong ka diocese nong stoin hakini ki benai banwan ka senjuk ke samla jong ka diocese kan long ya ka convention jong ki khat ar tarik jong benai January Khat ar tarik January ha non ba Divine Savior New Nong Stoin. Long kami jong adai khat khandai tarik jong January hi ha Walang Parish. But long pa jong diocese ar tarik jong benai February ha Dang Parish. There will be recollection for all the clergy of the Diocese of Nong Stoin on 5th of February 2020. Recollection for all the clergy, 5th February in Bishop's House, Nong Stoin. te la khot subharu e ka jing tang ki leng do ki kon ha ka khat pra tarik benai ban sawan khat wengot ki le dikon ha po yemane ba pot sibaji man sngi te la khot ya baro khnang ba pen chngai lam mi khat wengot ki dikon ha yemane ba ha ka pot sibaji man sngi te mata yang baro ngin pan jagar khu na ublei leng ba ki ne ki an ngot ki leng do ba thamai chungi Utrai undon ringkat bat pi God piero kacing kat khu jung bulai ban bor boro hakatang pa badukun bad umun sim ba kui Amen. Toi ra isuk e badia shakri ya utrai. Su yo blei thap ti jam sa chisen kinang do pathamai chungi. Kuaya re laming isaka jingruai ngani ko por. Ishandur mentai wan sinas khamat shandur baro lang. Khot lang ki fadar man wan khamat shandur pai ba yang baro. Where to stand? Hello. Father Parish Priest Jongka Parish Jungi idon gizing ais ngubah na kabenta katukan di Father ringkat bat Father Herbert Joe idon gizing ais ngubah na kabenta Bishop Jungi bat katukan ingut ki Fathers. Hello. Pakistan ngakhuble ya pi barakon na kamta ka Christmas but uri usnam uban sawan. Kadon kene ka kon rosary but kelinti ding pana ki jinduai rosary but kelinti pana neutri ki rosary jinduai rosary but south kelinti ding pana ki ba phila but ki don ki ban jadi hang ni. Isim Pakistan but da pelapanan kam pinam babe.
Kadang lu kakot kajing hikai kajing em bajai jung prasngi. Kali kakot kalong riupau kata kot jung prasngi kalong sanpau. Yasim kata pinakan mau yo prasngi. Kublai sibun. Hello. Ngin sim gawi kan ba jing ruai. Kepa dia ke volunteers ba kin salumbiang yo senyang ben hei o ba arsian. La kerpat ya ke VIPs, all dignitaries, bad ki bala shakot snobha ke nega sngi ki father ki sisters barwa, bakin snobha ban kiu shani shalom yo ha bejan badon ke yo na ke bentai ke jing ya bam jalang henteng ya barwa ke invitees snobha bakin snobha wan hangtai apostle khabai shibon. Gagarpad ia barok ki napo mulai kantor masar ban naparish mulai subha kaing kasam jungi lapan kre abam mujpi sha ta surak ban lai chapatar khama bad barok ki noi kai napo Saint Thomas Mairang bad na Mairang Presbyterian lada ki don hangne bad barok naparish mulai subha lit bam sha tai kadon ka jaying lapan kre da kamata jongpi kublai shibun. Da ka bentag ki pai baik ki balaiwan na kanega sngi ngidon ki dukan ki balapan kre na ka benta jongpi hang dajan mada jan surak bar hang ne jrong jong kanega IB sya kane ka liang ka diang jong ka pandal ilaban kiu nang ne se jrong ki don ki dukan sya hang ne jrong du bat kumjuru hapo station lakpat ye kini ki cultural program ki bansa perform shibet janmiet ka item nativity parish makrwat kin sngubha banwan kendu yau chairperson shibet hagaju ru kapor iwanisha kharsantiu in sngubha banwan hang ne po hajan jong ka pandal na ka bentar ka jing ye seng ka bar lani ka jing mane sakramen ka ban sedang da ka jing mane sakramen kan sedang ha kapor shibaje shiteng Hagapor Shibaje Shiteng ke Jingmane Sakramen kan sedang. Hello.
kabura mau pa barau kun barau men siam bakuai magalong ningkong cuman tabat barabor jinom la jinom amen kodonod bukui tame jong Jisu komariang ko nangirap cungi ki Kristan dan walam nagbenta cungi haga kerteng pa barau kun siam bakun amen. Hello, check. Ulawan siya Maria ban pen bna kubon jing pen em u blay